Sa shi sin biang haka keteng ke jong Jesus Christ ngai kublay ban ngapreng subhai pi baro syakani ke channel Kasi Gospel Media ngilaya puli ke kitab jingpen pau kawai hedin kawai ka lenong mentang la epo sya ka lenong ke bakhan rio ka bang ini puli syapang ki nyo tri ki klam ki ba syirkhai ki ba onthe ha kini ki sni ki ba khado jingpen pau ka lenong bakhan rio ko dekat ke ban kong kini ki klam ki ba long ki jingyap tham ki de ki jingbitar ke jong blai ki ba onthe ha kita ki ba kantat ya blai ha kita ki ba kantat ya ka gospel ke jong blai ha kita ki ba kantat ya ka syap ke jong blai kan mau ba kini ki nyo tuli ki klam ki ba onthe a ki sngi ki ba khadu ya ka bangini puli ka wei hedin ka wei kum ki toja ba syirkhai ka duriau ki wa bat ki pukri kin kelas 6 ka sngi kan syit terha bat kumta teter totip ya ka bakak ting jong blai kala da bia thu lupa on saja shisha ho haki sngi ki jong ki kun Israel ki ba shomrau hari Egypt lengba Moses oblai lale ya ka kam ka ba plah hado kata-kata ban pelat ya ki kun Israel na ka ri Egypt na ka jingsun sha don bo jong pharo oblai ula the ya ki shpo tuli ki klam hari Egypt ka klam ka bankong kalong baki ki kelas 6 ka klam ka ba kalong la the bagi jakot ki don hakleng ki jaka ki ba penwit wat hadu jeng thia ong ka Bible nang ta ka klam ka balai ki jenreng ha ka domet ka klam ka basau ki jing boy skan ki ba syirkhai ka klam ka basan ka jingyap klam ki mrat ka klam ka banriu ki toja ki ba syirkhai nang ta upriau bajur ki put nong penjot ka jingdom tliu bat ka klam ka bishpo ka de ka jingyap jong ki ba la khan kong baro shwa ba ublei unthe ya kani ka klam ka bakhadu ka kitab Exodus kalonong bakat ar ka dekat ka ba ar ublei la batai lengba Moses ya ki kun Israel bakin kenlan ya ka khli jengkhang bat ya baro alyang ki syaukat da kata ka snam jong ukulong brot ladau angel jong kecik penyap uyai lengba habawi ya kene kadak kasyap syam la penyap ya kiba la khan kong baro bat kumjuru haki sngi ke bakadu na ka kitab jingpa pau klono banyo kadukhat ka baar ya ka bangladep bani puli bau Yohanes uyo ya uwei wangel ubakiu na syabami ka sngi udabat ya kasyap ka jong ublay bat ula perta haki wei pat ki para angel udoong to wat pensniu kabathau lengba ki klam to wat pensniu ya ka khndo lemni ya ka duriau lemni ya ki ding haban da yo shon shwa ya ki shakri ki jongblai ya ki bangai ki jongblai da ka shap ki jongblai halo ka shalamat ka jongki ka dekat ka balai ka kren ya ka ni ka banta jumpa pau kalau bakat san ke dekat ke baar ya ke Bangladesh banyak puli bau Yohanes uyo ye ki bri ke jong blai ki bala job thiau halor uta umra klau ki bala job halor ka do jong ta umra klau halor ka dak jong umra klau halor ka jingkhen ka kerteng jong ta umra klau driu spa ndi pon driu lane uta 666 ban ngakwa ban ong ba ki bri ke jong blai gen nya yeng scam haki sngi bakhadu jingpa pau kolono bakat san ka dekat ke bapra labatai hang ni ba uno ru umla ban lipsut syakata ke tempel tat andala pendap yakini ki nyau tuli ki jingyap tham ki klam ki basyirkai ki ba sathe de ki nyau ki angel totip bahag ni kapor omdon shu unang yasat na kabanta kinong pop omdon shu unang yasat ujisu Chris menta udan hakajaka kentang tam udan yang sai akamat ublay bokpa habangi plai laki jongki pop bat hagni kapor ulami nakajaka kentang tam bat dea ni kapor bon sathe ya kini ki klam ki basyirkai probam kelonong benkong kadekat ke babsau hadu apupra kadai ka pashi ke balakran lupa haba ublay ulakot bun ki bamtre habau blay ulak kner yala kakti ke jongu omdon bersunyo kila iben bat kimon setia
ya ka jing sneng ka ba ublay u ai lengba ki shakri ki jong u lengba ka ktien ka ba em ka jong u bakin snap bat ublay ru do ang ngaru ngan rkhi ha ka jing jar jong pi ha kita ki sngi ki ba ublay unte ya kini ki nyo tli ki klam lengba ki nyo ki angel on rkhi on pekai ya kita ki baman baro bat ru kumju ka Bible ko ong hang ta kin khot kerpat hanga henry ngan om pai ktien kin wat biang janga henry kin om shem janga ka Bible kaladap kran lupa henry to tip ba ye ki brig jong blai hakum kani ka por haba ot theno ye kini ki nyo tulgi klam ka jingwai sam ka ba kanai phuwe ka dekat ka ba lai bat ka ba saw o blai un penlaj yala ki jong gibriel na kini ki klam ki ba pensniu ki klam ki ba shirkai e jingpa pau klonom ba ka pra ka dekat ka ba pra labatai ba kini ki jingyap tham ki ba thoi kini ki nyo ti ki klam on the ha ka wei ka sngi ka ba mut ka wei ka sngi ka tho ya ka wei ka snam namar ka shisngi ka yang parshi ya ka shisnam Ezekiel kalano basaw ka dekat ka banriu ka kitab jingkhen kalano bakasaw ka dekat ka balai posaw baka shisngi ka yang ya ka shisnam bakini ki klam ki ba on the a ki sngi ki ba khadu kanne kumba shisnam jimpa pau kalano bakandriu ka dekat ka baar ka dei ka klam ka bankong balathe da uni u angel u bankong bat kata kalong ki to jaw ki bas new bat ki ba shitom e halor ki briu ki badan ya kadak uta umra klau bat ki baya manidam ya kadur jong u ho ya kani ka klam la theru hakri Egypt menshwa ka bolong ka klam ka bahnriu bala kran ru ka kitab Exodus kalano makandai ke dekat ka bapra hado ka bakat ar nang ta ka klam ka baar bat ka klam ka balai jingpa pau kalano makan riu ka dekat ka balai bat ka basaw ka batai baka duriau kan kela kum ka snam ki mesim ba imparo ki badan ha kani ka duriau kin yapno kan don ka jing utung ka basirkai ho ya kani ka klam ru la the akari Egypt hakipor menshwa ka balong ka klam ka bankong blak krana ka kitab Exodus kalano banyo ka dekat ka bakat saw bat ka bakat san ka klam ka balai ru kan longkum ta ba kiwa ki pukrium baro kin kelas 6 on omnyo shu ya ko omdi ka bakut kandon ka jing sma utung kandon kata ka jing jinjar ya kita kiba le persha ya oblay bat ka kitab jing papau kalau nomba kan riu ka dekat ka basan bat ka ban riu bat nglay snow yo ta wangel kita ki ba uang melong ubahok ubalong bat ubalalong melong ubakut naba melakut bishar kumni naba kila ya penmi no ya kasnam kirukut bat kinong itu lupa di melaai haki kasnam bandi nama kilakop hi kumta ublay utek knang ya gani ka klam namar ban ai ke jing bishar na ka banta jongki namar babun e ile persya ki bri ke jomblay la bungut ki martir ki bla penyap da ki babun hadu kini kisngi ka kitab usia kalau nang balai pulai ke dekat ke bakat san bat ke bakat riu kadai ke jingkolar ke jomblay ya ki banget bakata galong ki banget ki jong u ang ka Bible ken scam ka bumut ba ublay hi ia lagi jong kibriu unri un sumar bat un pendap yaki jingpun pau kalonong bakan riu ka dekat ka pra bat ka bakandai u angel u basaw ulara bat ulat he ya kata ka pliang halor kasngi tila ay bor ha ka ban pensyit terha bat ka ay gabang akwa bat ong ba kibriu ka jong blay kinlat kibriu bon man kinyak ren ben ya ka teng jong blay na mar ka jingshit ka bamla asyu ban ong bat kim shem la ai buram ru sha oblay hoy ka kum ka science ka batay ba ya ka parthai layada da ki kinja shatri ki bangi khot ak tinaway ozone layer
Layadai ni ka perthai na kajing thang ki kejat sngi basyit terha. Bakhot aktin way ultraviolet rays. Kei ka pangakwa ban ong hakum kani ka po bala the ya kani ka klam ka pasaw. La pensyit terha ya ka perthai hadu kata-kata. Namar ba ublay hakum kani ka po wengno ya kani kajing yada. Andre to tip kajing roy sam ka basyis pa puway ka dukat ka basan ba ka banrio. Ya ki briu ka jong blay kadon ka jikular utray ulong ka jingka jongmi. Haka ketiga mon jongmi kasngi kan syo yami mensngi lemne ubenai minmit kadi ka jingkular ka jong ublay. Ngakwar ban ong ba balay bo ublay uthe ya kani ka klam ka basaw ban persyit terha ru dakasngi palat ka jingkloy ya ki babun ki briu baman. Namar ba nadu ki por mensywa. Ka kitab Deuteronomy kalonom kanyo kat balay. Ba ka jingmani ya ka sngi kum ka blay sngi kalong ka bajur hadu kata-kata. Kani kalong ka jingbitar ka jong blay namar ka jingmani ya ka sngi kum ka blay kabala sedang nadu kinong Assyria, kinong Babylon, kinong Egypt hendai wat hadu kisngi jong kinong Rom kiba lawan long Kristan. Kidang mani ya kasngi bat ka kabang akwa bang kenya tok hakani kapor upat sya Konstantin ulong upat sya baneng kong jong ka Rom uba lakala long Kristan. Kan mau baki hukum jong uni upat sya kidon jingide bat ka jingmani ya ka blay sngi. Kini ki hukum ki jong u kila pesut hadu ka jinge Kristan. Nama mau baki briu jong ka hima ka jong u kiba jumani gimet beneng bat kham tam ya ka sngi kum ka blay sngi. Balakhot akatin Latin Sol Invictus kabumot ka sngi bamla banyai sya job. Kay kabang akwa ban ong bahau penai March nyaw terik usnam laispa arpuwe edi. Ulap pengkela ya ka sngi meneblay basisya na ka sngi sajan ka baka Bible ka ong ka Sabaton siya ka sngi Sunday namar baka long ka sngi bakar pang jong kinong meneblay sngi. Hausnam laispa lai pongriu edi shwab unklat nama uklat hausnam laispa lai pinyo edi. Ulap pengkelai ka sngi ka jong ka blay sngi kabalong ha ka apsanterik udi semba kum kasih ka Jesus Christ but upup Julius ulap penbena pajba siki belang kestan baro halor kani ke hukum denak tadam non no pio ya ka absan trik ban ong kadi kasih ka jong Yesu ho benai Desember denak kani ke hukum jong patsya Konstantin bar ke ka banga kwa ban ong ki Kristan hadu kini kisngi kentep bahkan ni kajing pengkerja ya kasngi manai belai kajing pengkerja ya ka sngi kha jo ka blay sngi sya ka sngi kha jong Yesu ka don ka jingmani ka ba shalandet ka ba kibut ya ka hukum brio jempa pau kolonom bakhat rio ka dekat ka ba shipo u angel u basan ula the ya ka pliang jong kata ka jingyap them ki klam halo ka khet jong uta umra klau tila pendumno ya ki hima jong u ti kila daj yala kitlit namar kata kajing kodet. Yakani ka klamru ublay ula the hari Egypt hakisngi jom ki kun Israel. Kabolong ka klam kaba kandai. Bat ka Bible ko ong balat the halo ka khet ka hima umra klau. Ngan sakron yakani ka subject hangno ka khet ka hima umra klau ka don. Bat yakani ka subject ngini pli na ka kitab jingpau kolonong ka bakatnyo. Kabakran sipang ka brio kabolong kanongba jong umra klau. Kan mau bahas ke kitab Exodus kolonong basipau ke dekat ke bapar ke Bible ko angkum ni. Bahkan ni ke jingdum tiliu-tiliu. Kala ni laisngi ha kari Egypt. Bat ke ka bangakwa ban ong bahas ka jaka baki kun Israel kisong kadon ke jingshai. Kajing kular kajong blay lembah kajing roy sam kaba arko nyo ko dekat ke benkong utrai ulong kajing syai jonga
bar ka jing pen em jonga yano ngan shapting o try ulang kabor ka jing pen em jonga yano ngan khawe to te bo blay la ki jong ki brio ki banget ki ba priang ye ka sha ko jong blay ka don ka jingda ka ba kerpang jing pa ko no makhat rio ka dekhat ka ba khat ar u angel ubahan rio la theno ye ka pliang jong ka jingyap them ye nyau tuli ki khlam ki bangye puli halor ka wa bakrau ka Euphrates te ka joka kal arngat no habangi kran shapang kawa Euphrates kadon ha kahima Babylon hendai bat menta kani kawa nyetep bagadon hakari Iraq kei ka bangakwa banitu ba ka Babylon hendai kadon yekikan ro ki bakhlan hadu kata-kata ba kinongshon kimla bandrong lani bamsut longba kini kikan ro bandrong hapo kahima Babylon baniele ya kinong Babylon Henry totip lengba kani kahima layat lengba hapo kikenro da kawa Euphrates kakom ke history ka Bible ka ong kumno na kitab Daniel kalau nong basan ka dekhat balai pue kumno bagis im jong kamet hoi ke Persia la Job ya ka Babylon lak itu lupa da ka kitab Usia kalau nong kalai ke dekhat ka bakanyo ka Bible ka ong ya ka ka bakakran kabatay baki history ru ki kubur haus nam sanspa lai punai bisi kis im na mengi Darius ubadai na kahima Med Osiris ubadai na kahima Persia kini kihima ki bai srop lang ki baniale yele thma ya ka Babylon kile kamnu bani urung syopo kila perngat ya kawa Euphrates bat kisayo bandung syopo bat habaka Bible ko ong baya kawa Euphrates on sa perngat no kamde kawa Euphrates kabashisha kade kawa Euphrates bakenjam siang kabakersyan ya ka Babylon kumbalong ka Babylon hendai lakersyan da kani kawa kumjuru kadon ka Babylon bakenjam sim balakersyan da kawa Euphrates bakenjam sim bar ka Bible ko ong ba onyo kre ya kalanti ba ya kisim kibane mingi kumbalong hakipon mansya kisim kibana mingi Darius Osiris ki Job ya ka Babylon kay kabangakwa banitu ba kani on saja shisha bausim na mingi kabatho ya Jesus Christ nang sabata shishu halor kani kabanta jimpapaw kalau nam khasau ko dekat bapra ba ka Bible ka Quran ya ka gospel bam jikot hakisi ki bakhadu hapreng ki langut ki angel ki belayalam u angel ubaar udoong lakelon ka Babylon kata kanong ba bakraw kanong ba kahima Babylon bakaja pertai kaladap kelon nado kisngi jong Osiris kisngi jong Darius abaka Bible ko ong ka Babylon kanong ba ka bakraw lakelon ka batho ya ka Babylon bakajam sim kani ka Babylon bakajam sim ka bangin si puli bahan na kitab jimpapaw kalau nam kanyo ko dekat ka basaw baka Bible ko ong ka Babylon ka bakraw ka kami kita kinuti kadai kanong ba ka basisya ba umrak klaw usyong hagani ka jaka ka bangin si puli baha kumang ka Bible ko ong ba onyo kre ya kalanti ba ya kisim kibana mingi habaw bleu te ya kani ka klam lengba u angel ubahan rio bakawa Euphrates kangat kenmau bakadai kawa Euphrates bakenjam sim ban perngat kenang baka Babylon kabathoi ka Babylon bakenjam sim kan kelon ban yo pengkre yang lentiba ya kisim kibana mingi kenmau kat kum ka Bible baka mingi hi ka thau pasi ya ka kubur ka babha hakani ka por ka kran ya ka jingwan asim Jesus Christ Ezekiel kalau nama sa ko dekat ka baar ka ongkom ni kum kanuksa ka bangakwa ban puli ban hakmi ka burom ublay ki Israel kalawan na kalenti mingi deyang ni kapor andala kelon kani ka Babylon bakajam sim nama la Krisyan da kawa Euphrates bakajam sim kawa Euphrates kala banlong
lengba ki politician kawa i pratis bagajam sim kala belong lengba ki balang kesan berkomentar terter anda kini kila kenandin bekersian ka Babylon bagajam sim kan kelon kabangin si peliak kitab jimpau kelon bekenyo bekelon bekat pra badaya ni kaporu ba ansa the ya ka klam ka banyo buat uji Kristus unsawan ocean ka Bible ko ong kumni na kitab jimpau kelon bekat riu de bekasan hakmi ngawan kloy kum unong tu suk uta basyarai uba pengkre ya ladi hakan gono gopor umtip lanu utrai unwan uba pengkre ya ladi bar kalong ke jing duai ke jonga ya kiba puli ya kiba pet kiba ngap ya ke kubol lengba ke channel bar pengkre ya la ke jong ke jing im nab tak singi bakraw ke jwan asin uji Kristus ngan sapting ya ke jing batai ya ke klam ke banrio bar ru kumju ya ke klam ke bahnyo to ai bo blai on kur khu pi ui puai nak tak brom jong blai amen.